Ka jingkno ai jaka ka himamaliam hadu laipundeo jar sispa andri pusau square feet bat kumju shaki khasau tuli kilong yeng kasnong umsing umjapung halau siem kalapen long ka new trap national youth front silong region ban penlong mat yakran yakani kebenta uba belas dekhar uba dei presiden ulong ba ka jingya kaliang jaka na kebenta khasau tuli kilong yeng hapadeng ki himamaliam bat ka dorbar snong umsing umjapung kadai kebala suya ilai klem da penlong wat ya ka dorbar pulun ban ya rai lang halo kani ka kam hapadeng ki menteri jong ka hima bro kawai uba belas ulong ba kaseng kanom aila dalele ba kandon kecing penon kam bakla ya ka khlau jong ka hima ka badai ka nong kanti jong ki khun ki hajar jong ka hima ha ka ju por ulong ba kaseng ka dawa na ka khasil satumas district council ba ka dai ban pinhiar khet no sisendon ya wakting siem ba mentau upa iem ai nam manik siem bat ya ki menteri ki badon kati ha kini ki kam khanang ban aila ru ya ka jing toket kan long ka bayai bai yaranti bat ka bakhui ka subah Nagaliang ringi kasang HNIF matagasni idan hangni hapo umsing bat ni wan hangni banjurip bat ban pej yang ni ka khlau jong ka hima melim bat ni lalap hangni sibun ki AK habai dei bat kejing kendok kondram pi hang thia mene kat ngajing i jongi ni ka kot khobor ba napli ni mau nong rim napli ni mau nong rim dau CM angkat bat u MDC juga mulai angkat bat u CM angkat bat katu ka dengut ki badan hangni lapli ni monong rem ya ketiga jekang thi bat ya ketiga jeka bala kade gi sha kade jeka jongki briu simet ngai la shu kaliang no ketiga jeka bat gidan ku bak khatlai khatsau ngut ki trai jeka ki la ai ki shoi ki la sim ya jeka jongki ki la ngamte bangno ka jeka ka dru dai gawai ka bas ngopla ka bas ngolingo ngi kum ka sang HNIF ni layo labun ba ni ka complain phangane pi hiang thi umawnong rem dan shu mata chanu ja tu mawnong rem kata riga jingkeli ka bang ibu usim lim kata riga bang ibu ya ka district council UCM kumnuro unut dan pli ya umawnong rem namar ngitip na do arajar khatsan bagani kaadon hak inquiry bat ka sngu lengo sngu phla ka pada sngu thomula ba ngiru mdei tang taru ngring i menta kalong ba ya kan live 100,000 square feet ya kan ni ka cakah ni ti bat ka hima melim kala ai snong umsing ngaku on bu jingkeli UC melim ba di UCM kan ni ka cakah kam dei ka cakah simet jongno kadai ka cakah jong ka hima umdan mano bala man kam try namar usim ru udai tang acting sim amut sim le menle bala shubo la shtung da district council ti kumno unut ban ai jaka shakashnong kata diga jingkeli ka bang ibu kum kasang HNIF life 100,000 square feet ki ai jaka bat ka baso lengo ang iban hagini kisngi bagi lamut ban sim la ai sok enu siru ban register dengan diga jaka mo ikwa ban yo ka jing shai lada PI kini ka jaka PI do na PIY na peniang ita ka agreement wanung buri hapdeng ka inquiry hapdeng ka ba ka kis kadang ya kumnu kain menshwa UCM la tho laweng namar bu ai jaka sige balang ko masaw san teliye bat sige ai jaka sige menteri ro la shaweng na ka jilong sim bat ngi kum kasang HNIF ru ni dawan na UCM ba ude manuweng mardor ris UCM momenta nada yang mardor ris UCM baga inquiry kanya daga bakhoy kanya daga basubah bat ni lada UCM shim ke jingat khle ni kasang ngin shim bat sadak wi step sadak wi senjam bangin ya chhamak banyak khiting halor gini kita fi yang ni uni mau nong rem baik hang ni fila man shan ngan ni fi kan dia proof baik hang nong ni mau nong rem uja shano ha mentah ngilak fi ha baik to kaniru kadai kawai ka penengok kalong mentah ka penengok kalong ba kumno UCM kumno CM ha UCM le kham khat ka darbar shaban ai gani ka jaka jishaw di ban khat ka darbar ban lumi ki menteri bat nga ko mangan ong biang kam dei te ka jaka jong ka jaka simen kam dei ka jaka jong CM kam dei ka jaka jong UCM namar UCM hanu nuk por laban khlem UCM hanu nuk por laban weng kam dei ka jaka joki begin lakat mangan kadai ka jaka jong hima lada fila ban ai live 1,000 square feet live 100,000 square feet ya ka ni ka jaka shakashnong ngirung ida wa ba video ai ke badog
higi dengan nong saja nong ang the bebuan hang ni mulai jadi beri kebeduk kiba tang man siu wai yeng rukim don kiba tang man syong yeng rukim don lada fi ai sya kasnong ni ka sang achon ru ni dawa ba fi ban ai ki beduk bat kan ni ka jaka kam dei jong sim ai kam dei jong ai nam kam dei jong ba jong sim kam dei ka jong u ka dei ka jaka jong ka hima umdan manu bala man kam trash hoi lada fi ai wai ti umdan manu ban ong kan peni agreement de lai pun riwajar ha bat ka wai ka pasong nang kalong mamtang ya abang ayo banyak phone ba pastor iba layo ya kan ka jaka hang ni ban tep kumba arko wajar square feet kalong gatar wa den ka proof henry ulak ada pasti pisah bat mai pastor yong usi melim bat ya ka menteri snow bah ai ka reset namar bah kan ni ka pisah ka isi ru kamdai ka pisah bi isi na pala kadai ka pisah ka ba ilalum ni ki banget ke bala nyok senyang ni ki banget kumba henry ulak ai hakapor man syos im na thunga i kata hapadang ke inquiry hapadang jong ka high court ka bagala ong ke district council court ban le inquiry kini kumno kan UCM unut ban plia kumno kan UCM ru kham khat ka darbar habuk ai kini ka jakate mut kata la di kambian mandakaliang im kasang achun f ngidawa ban pueng mardor UC maina kani ditang ka fast ka pangislang balada kampoy no kajing ki jungi kanang jur nginang penyaki bat ngin rung hado agit district council ngin rung ru hado po adar warsim bandawa man pensyai yangi PIY ne PIA shnong life on riwajar lada fila ban ne kumta ban IA mut ne fila shim pisa kata kadai mengikwa man kelisai no si ha peni yangi ka proof pensisha ban ngin persyaro yaga DC bakam dai ban sya man register ka ni ka jaka naman nakaliang menteri la don gali complain itip wai nam la pois bo DC office ru ban register rin nakaliang jung inum sya man register kan ga jaka namar mla man register katang jung no makade ga jaka jung hima sima